shah rem ka Al Nassr ha khmat ka Al Hilal ha ka jingïalehkai semi final ha ka Saudi Super Cup. Ïoh red card u Cristiano Ronaldo ha kane ka jingïalehkai. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai semi final ha ka Saudi Super Cup, ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Hilal. Ha kane ka jingïalehkai, ka Al Hilal ka la lah ban pynlem ïa ka Al Nassr da 2 la 1. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Al Hilal ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 61 lyngba u Al Dawsari. Bud sa ka kol jong u Malcom ha ka minit kaba 72. Hynrei dei tad ha ka minit kaba 86, u Cristiano Ronaldo u la ïoh ïa ka red card hadien ba u la sngap ïa u rangïalehkai jong ka Al Hilal. Bad ïa ka shi kol jong ka Al Nassr la ïoh ban thep da u Sadio Mane hashwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 9. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Al Hilal ka la lah ban pynlem ïa ka Al Nassr da 2 la 1 ha kane ka jingïalehkai semi final ha ka Saudi Super Cup. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.